ban shu ong ba ngi ïeit jaitbynriew, ngi rieh pat hapoh ïing. Te ngi long ngim tip te. Tang shu mynta lada don ki khynnah hangne kiba ïalehkai football. Mo. Tang kawei ka bol phim ïoh ban ai. Te kumno kito khynnah un nang ban ïalehkai. Te ha lada dei ha kata ka rukom lada shu ong ba ngi ïeit jaitbynriew, khlem ai kano kano ka jingïarap lane kano kano ka bynta kaba pynkiew ïa ki khynnah ka lung. Tang kane ka ktien, hei, ïaleh bha, ïaleh bha, ïaleh bha, ïaleh bha. Wat ki khun ruh kim treh te ban kohnguh kein ïa ka jingsneng jong i mei i pa jong ki. Te hynrei kumba long mynta, ha kaba ïadei bad une u prah na ka liang hi jong nga lei lei, ngam kwah ban kynthoh than. Tang hynrei nga shu ong tang kumne, uno uno u briew uba la thiang palat ka thylliej bad uba la shu beiñ lut ïa baroh ki nongkitkam. Ha baroh kawei ka nang state kumba phi la ïohi hi, u heh jong kato ka VPP, kumno u kren, ki nongïalam ha la ki jong ki kam ki bym ler suda, ki la fail suda. Ha ki news ruh ki beiñ, bad tang kita ki YouTuber kiba u leit ïalam ma u kylleng kylleng imat, dei tang kito kiba bha. Te hynrei imat baroh la dei u briew ba sniew. Kawei ruh ngan ïathuh ïa phi, nga i sa kawei ka news ba lei u ong hapoh Nongstoiñ ba uto u candidate ba ki la pynduh tiket, hana ba u phone ïa u Conrad na bynta kato ka dewïong. Phi ruh phi la i tharai. Te hynrei mynta lada uto u prah, lada shu buh mynta nga dei u nongïalam, nga kum phone ïa phi u NPP, te ngan sah beh seng noh. Kata ka dei sa ka rukom ka jingïatreikam hapoh Ri Khasi jong ngi. Ka long kaba phylla haduh katta. La mynta lada ngin ïakren bad ki heh UDP, ki heh NPP, balei ngi hap ïakren em. U briew ba trei ïa ka jingshisha ngin hap hin ïaroh. Tang ba ka nongrim ngi don la la ka jong. Hynrei ban shu ong pat ba phi la ïakren bad uta, phi la ïakren bad uta, un shu beh noh.